Kmie bat ukpa lem ki Bahaïing kisa dum bu Khun jungki usamla Wallamphrang Khongsit wan Phai Ïing shu no du janmiet si photorek Wallamphrang arja punrio uni usamla de bu shong basa apdeng sinong sora berubadang arpsau snem kerta bu dairu bu jukot e upul kibo jenggerpa dia u bu non Phai no Shillong bat pentep paj baru bakino kino gibiyo I bat kibalap ya u bakin snoba ban phone ki number nyon riu ar khandai pra Sound riu not iwe pra khandai ar lai ar iwe san khandai nyo but nyo not pra san pra sao riu san not ar Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya